ya upra kawang baik bumbet bum kat ba ka jingikran politik kanang jur halor ka election sitting samoy na kabanta ka Silong Lok Sabha kabala thli namar ka jingkhat kansan UMP ka VPP ulet Ricky AJ Singkon bat haswa ban poi kham sekamat jong kani ka khubor nga kwa ban ai khuble ya unong tho bat unong penmi ya kani ka khubor bat kumjuru kwa ban ai khuble pi baro ki parlok ba ije ki baju kursian ya kani ka channel nakapor syakapor nakalyang jong Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Vincent H Pala ulapun pau ba kaseng kalaban pening da ukurtong buat thamai bat tre isu ban yakun kani ka jingkren uba pala kalapan mi ya ka jingkren bayo le se UMP berium ubala job laisin ula banomwat syu ya kasin ka basau Henry pele jimuno syaka politik ka jela hakirin san politik kaladon ka jingkren ba ka kongres kala ban penyakun ya uba Manuel Batwar usketri ka MPCC kum ukertong ubanyakun ya kani ka election sitting samoy wala ka parti keempat pensia ya kano ka kerteng penban kani ka jingkren kalanang yo bor hadin ba uba pala baka senggat ban ailat ya ki khmat ki ba thmai ka election sitting samoy na kabanta ka Silong Parliamentary Constituency kan long hadin ka jingkhat kansan uba Ricky AJ Singkon ha ka khat khandai terik ubanai rempang ar punriu habaya kren berkinong potai kubor uba pala ulapan syai baka kongres kanye kun ya kani ka election Henry Karaya ukurtong kansyong hakajinya kren berkinong ilam ka AICC ka kongres kanye kun 6% tang ba UE ubanye kun kata kade kabade banrai kani karai kamsyong hanga marwe lani haka MPCC marwe ka AICC ka haban menjur ngin sapen biang ya kor kombat kertong lani ka proses bangin sapen bena haka por ka babiang laong uba pala haba kedau syapang ka jingkela haka jingilam uba pala ulong haka kongres pimla banraihi yalade bat ngakum Presiden ngakwa bani ya ukmat ubat thamai lada ngiyo ngasngeu bangade ban pele jimut haka politik haka jela badai bandon uweipat uban ilet yakun MP ula benrap ru bahadu menta kaseng kampat semla ya selok lane penlong ya kono ka jingelang banyaken kertong namar kadang don hakapor sngusi halor ka jingklat uba Ricky bat hadu menta kampat don kono ka jingkren berki briu ki bukwa ban yakun kane kade ka jingpen pau na kalyang jong uma Vincent Pala ubade UMP barim jong ka Silong Constituency lengba kani ka jingpen pau ber ka jingpen bena jong uma Vincent Pala ngila ngiki pai ba ngila isya ula shifting thot hadu kata-kata ya kaseng Voice of the People Party bat lada kalong kumno ru ngiki pai ba ngila raibet ban penjob don burom ya ukurtong jong ka VPP ibade I Dr. Bat Scam Marbo bat hadin kata nginya syat hakimadan kibaper nginya pentedembet thui si thui rengkat da kejingi ij kejingi teli nginya syat ken harengkat ki jing sawa ki sur basirham jong ka Voice of the People Party kuble sibun parlok ki baro ki basngap ikini khubor kini khubor ba klimat ka bamenta ngin sai kindu wat pi sakiwipat ki khubor ki badangwan to ble ka jingsuk undang yo ban kerku ye pi bat ye kaying kasem jong pi baro ka we bat kamtam in penjam ke jing duai na ka panta kani kari kasi ka be ye ke jongi namar kam di ka kamram go jingi bangin sipet kani bangin su ngap ki jing jah po jong kani kari kasi ka jongi kadi kamram ji kamtam bangin penjam ye ke jing duai shoble bat bangin don ye kenuksa ka baba nam ta ka imlang ka salang ka jongi kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na pa na ha upra lama ngendra ha upra maisha nei ha upra ro nga ro pei ha upra ngin sang mai ha upra bin im kari ha upra